Hadin ka jingshim tikam jongki MDC na kaseng WPP ha Khasi Hill District Council kalami ka jingye kren na kasentor jong Chief Executive Member jong ka Council lembat ki waide ki seng bhalang baper halor ka jing ai license ya ki bar jala na kabanta ki kam ki ba ki khasi ki la bantrai kamat kalong kabasnyau it shibun bat kadon kamru ka jing doriap jong ki traisnong ya kakam ba ki trai bat sa ka jing budor ka babiang ya ki jingdi ha ka ba ka jing yo kan khamduna kat ba kan kring ya shibun ki nong thip ka badai ka buit ka ba ki jule ki dakhar bat kadon kam sa ka jing pli tista ya ki dukan nadu ka por pli ka babiang ka por khang ba kintip kito ki baju rung jumi habapet ya ka jing yo license jong ki dukan dakhar tang hayeudu kalong kabala isher khaisat ha kaba la antat ba kindon kumba 8000 ngut ai ki badon ya ki license khai baper ha uput usam jong ka tei gayu ba kantang jong ka hima malim bat kabamut ba kalakiu hadu laisha nadu kisnam khandai pheu ha kapor jong ka jingye khi license ka seng FKJGP kumta kalenti kababhatam ya ka district council kalong ba kandai ban ailat chwa ya kito ki baju trai ya katai kakam ba kin yai pteng lani kabamot ba ki barim ki badai ban yo lat ban yo license tang ba ki dai bandi da ki jingdi ki bala banjur ha ka license khai jongki bat kala dai ru kapor ya ka konsil ba kan ni trailang bat ki ne ki dekhar ki ba la long traisnong ha chelong ha ka ba kan panjingmot na ka banta bante lakam ya ki banabar bakin wan khai pateng bat kani ka jinglek klet ya ki dekhar kiba ladai ki traisnong kanang plilat bakin wan ra shu sa hibun ki thamai bat kiba na bar jala ki nuksa ki basai bha ki kanthop ya ki company di kali ki bayai wan na kapor chakapor ha kaba ki don shibun ki khasi ki batrai bat sa shibun ki dekhar ki bayo ya ki tei ki kam nang ta sa ki kharkhana ki babun ba ki badon ha umyam bat ha bernihat ha kaba ki tei ki banabar suda nang ta ki kharkhana deubilat sa ki jing traying tray surok bat ki wei ki kam ha ka ba kam don ka jing penbet ka basai ba kini ki company he kin ai kam ya ki samla traisnong lani bakin ya trailang bat ki traisnong bat dai na ka tai ka daw bawat tang ki kali kit khendeuru bada don kam ban wan kit bat kali bat driver da ki banabar suda bat ka tai ka pani ya ka jing tlot bor ka bala jubor da ka sarkar jala limbat ke district council kabangi dai ban sai bha kalong ba ka kam penroi kam dai ban peni tang ka kam hanrei ka dai ru ban ai kam ya ki traisnong hanrei lada kam long kumta kalong kumbas new sangsot shibon ya ki banabar ki yo kamai he na ki kam penroi ki bawan syaka jela kat ba mangipat ni syu yopet jaudud